Kajing pule naga Gospel Markus kalenong gabasau kadakad iway hado arpeo. Sa sisen ujisu ula sedang banhikai harod kaduriau Galilea. Upad ba ubalum saudong yau ula bon kata-kata hado ba umbanse ban kiu hakaliang bat ula syong haka. Kaliang kaladon haka kat ba upad ba ula yang harengkau hatmit kaduriau. Ula hikai yaki bon ki ai da ki parshi bat ka wei ka jing hikai kalalong. To syashkor ladon uwei ubriu ubala leit man bet. Kat ba udang bet ya usembai, kat to kat ne ulahap halanti, bat kisim kilawan ban po ya u. Don ro ubahap haga deu mau, haga baduna kendau, usembai ulami kloi-kloi, namar baka kendau kam jeliu. Haba ka sngi kala yang kala thang ya ki seilung, bat namar ki thet kim da jeliu bha, ki jentung ki la terkong shisndan. Kato kat ne ki sembai, ki lahap hapdang ki syak, ki balasan bat kejap no ya ki jentung, kumta kim shem seisa. Hanrei kato kat ne ki lahap haka kendau ka babha, ki jentung ki la spek, ki la sanbha, bat ki la seisa, don ki ba lai peu syak, ki ba hanriu peu syak, bat ki ba shispa syak ro. Bat ujisu ula penkut da ka baong. Uta upadan kishkor ban sngap to un syashkor. Haba ujisu ula don tang marway. Ki kadar ngut lembat ki kato kat ne ki weipat. Ki lakarpat ya uban batai ya ki parshi. Hapi la ay ya ka jingmut barwe jong kahima ublay ujisu ula jubab. Hanrei ya ki weipat ki badon syabar tang da ki parshi. Kumta ba kin pech sapech. Hanrei kin nam yoi, kin sngap sa sngap, hanrei klem sngaw to, kumta kin nam pai sya ublay, te un map yaki. Ujisu ula keli yaki, pim sngaw to yaka nega parshi, te kumno pin sngaw to yaka noga parshi, unang bet, ubet yaka kten ublay, teng, kakten kahap harod lenti, kine ki briu ki ya sngaw yaka, hanrei ki tang siya sngaw yaka, usoitan uwan kloilan, bat urong no yaka kten balabet haki. Ki weipat ki briu, ki longkum ki sembai ki bahap ha ka jaka mau, haba ki ya sngaw yaka kten, ki pediang yaka daga jingkeman, hanrei kam ngam jeliu haki, kumta kim ne slem. Haba wan kajing jenjar, ne kajing ban bain na kabenta ka ktien, ki I no shisendan. Sa ki weipat ki long, kum ki sembai balabet hapdang ki syak. Ki ne ki long kita ki bayak sngaw ya ka ktien, hanrei ki jing kuslai jong kane kajing im, kajing spa, bat ki jing brai harukom, ki wan rong bat ki kejap ya ka ktien, te kim seisa. Hanrei don ki briu, ki bakum ki sembai balabet haga kendau babha, ki yo sngaw ya ka ktien, ki pediang ya ka, bat ki seisa. Don ki ba lai peu syak, ki ba hanriu peu syak, bat ki ba shispa syak ro. Ka Gospel utrai. Hato ngilong kajat kendau ka bakum no. To ngin ya pusan bat keme yet yalade. Kublai shibon.